habidai bat ki jing pentroi kam ya ka trading ban non tribal regulation act ya kan ni kwa ban pensngau limba jong phi ba kan ki isi bat mai kan beteng no hi ban khnra ye kinu ki bar jla ki bawan Khaii hang ni po kanika jingpet jingmi jong KHDC lada kalong ki nong Khaii ki barit ni ki bahe ba ki bamdan hi ya ka trading license ka bumut ngin Phah ban Khang dot ya baro kini ki jing trekam ki jongki lada kimdan ki kot ki babet ki babian te ka ni kwa ban kranshai ba kani ka isi kanong very strict ba nakalang jongi in dangya bitang ye jing khnra ki kinu ki business ki jing Khaii khabar ki bawan le ki bar jala ki bam penbiang ki kot slabat ki bam buram ye council ban pan ye ki form le ban pan ye ka license te namar ta kadau na kalyang jungi ngin tang la dep kan ka isi meeting tasngi la dep rai kata bat ki officer bat ki staff ki jungi kin le la ka jong ka kamram hakin isi ban